Ïaroh ïa U Trai, ngi dap da ka jingsngewnguh, ka jingsngewkmen eh ïa U Trai ha kane ka por kaba mynta, ba ngi ïoh pat ban wan sha phi ha kane ka por, lyngba kane ka khubor step, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ka Portland Gospel Media Ministries. Bad ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ba ngi ïoh ban shakri ïa une U Blei uba khraw, uba don bor, bad U Blei uba lah baroh. Te nga don hangne ka por bad i Bah Wanpynhun. Nga sngewkmen sha, ngi kynduh ïa i bad ngi don ha kane ka jingshakri. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba in share khyndiat mo ïa ka jingshakri. Ka long kumno mo ha kata ka jingshakri, phi sngew kumno Bah Brit ha ka jingshakri mynta, phi leit kylleng kylleng mo ha ka jingshakri, ka long kumno, ka sngewthait ne, ka sngewlwait ne kumno ne, sngewbang ne kumno ne kata shakri Trai? Ka ainguh sha U Blei, ka long kaei kaba sngewtynnat haba ngi shakri sha U Blei ba im. Ïa ba ngi shakri ïa U Blei ngi i sha ka long ka jingsngewtynnat balei, ka long ba haba ngi leit kylleng kylleng ki jaka ngi i bun ki mynsiem sha ki ïa sngewkmen haba ki ïoh sha ïa ka ktien ka jong U Blei, ki ïoh sha ban mane ban ïaroh ïa U Blei. Bad ngi ruh kum ki shakri ka jong U Blei ngi leit lang sha ka jaka ban shakri ïa ki. Shisha ngi sngewkmen, shisha ngi sngewïeit, shisha namar balei ngi i sha ïa kata ka jingïeit jong ki ïa U Blei. Bad shisha ki da ai mynsiem ïa ngi ruh mo. Ki wan sha ka jingshakri bad ngi ruh haba ngi leit ngim shym lah ban thait. Ngi leit da ka jingsngewkmen, ngi leit da ka jingsngewïeit namar balei ngi sngewkmen ba uta U Blei shisha ba la pynim ïa ngi, ba la pynlong ïa ngi kumne ba ngi long ruh. Shisha ba ngi lah ban ïeng haduh une mynta ba ngi lah ban ïeng kumne ba ngi shakri ïa U Blei. Ka dei da ka jingïeit ka jong u, te ngi don ruh kata ka mynsiem ba ngi sngewïeit ïa U Blei shisha. Namar balei u la leh ïeit palat U Blei ïa ngi ba ngi lah ban long kumne ba ngi long mynta. Shisha nga da sngewkmen shisha ïa U Blei. Nga da ainguh shisha ïa U Blei ka jingbha ka jong U Blei shisha ka jingim jong ngi. Kata ka dei ka jingshisha em. Ngi sngewbang em ban shakri ïa U Trai, ngi sngewbang em ban leit kylleng kylleng ba ngim ju thait, ka daw ka long ba ngi sngewthuh ba U Blei u khlem thait mynta jong ngi. U la pynim ïa nga, hadien nangta u la pynim sa i Bah Wanpynhun. Pat nangta haba u la pynim ïa ngi em, ngim lah te ban shu kli kti lane ban shu shong thait noh. Kumba u la pynim ïa ngi kumta ngi kwah ba un pynim lang ïa kiwei. Te kumno kin ïoh jingpynim, ngi hap ban leit ban ïathuh ïa ki mo. Ka dei, Pastor. Ïa ka jingïeit ka jong U Trai bad ïa kata ka jingbha ka jong u. Te nangta ba ainguh ïa U Blei nangta i Bah Wanpynhun i leit kylleng kylleng mynta i na ka mo kum sha Sohra nangta sha ki thaiñ War. Bad ainguh sha U Trai ba ka gospel ka la nang roi. Ainguh ïa U Blei na ka bynta i Bah Wanpynhun, lehse ha ki testimony ka jong i, i khlem pat ïathuh bha, mynshuwa ine i dei ban nang ha ban shad, shad mar ki Jackson mo. Oh. Kylleng kylleng view award nga sngew. Kylleng kylleng. Oh, ha ki por fiat kylleng kylleng to. Por ki ba ki don ki jingsngewbha pyrthei sha mynshuwa. Ki leit kylleng kylleng ban shad. Wah, hangne sa central mynshuwa, shu ban shad. Nga la ju shad ha kane ka jaka ba nga la ju jop. Bun ma ki jing competition. Ki jingshad pyrthei. Te nga ainguh U Blei shisha mynta nga ïoh ban shad bad U Trai ka jingim ka jong nga. Ba nga da sngewkmen shisha ba nga ïoh ban shakri U Blei ba mo ngi ïathuh khana khyndiat, ngi leit ban shakri shabar. Jong ka jingshakri nga Shillong ba ngi mih shabar shisha ngi sngew ba kam dei kaba suk shisha, nga sngew ba ka dei kaba eh ba ki lynti ba ngi leit. Ba ki long ki lynti ba jngai, ki lynti ba don jingma, wat mynta ki bnai ba slap lei lei nga sngew. Ngi leit sha ki thaiñ War thaiñ ei lei. Ka long kaba ma ba ka surok. Kam don jingshngaiñ, hynrei ngi leit beit namar balei ngi ïeit U Trai. U Trai la dep ïeit shuwa ngi, te ka daw ngi sngewthuh, ngi khyndiat beit la ka jong ka jingim. Namar ngi tip ba U Blei shisha u la khyndiat la ka jong ka jingim namar jong nga bad jong ngi. Ba ka long kumjuh nga ai mynsiem ïa phi mo. Ba phin long shisha kumta ba phin khyndiat la ka jong ka jingim ban wan ban shakri U Trai. Wat nym ban thait, wan beit sha U Trai. Aiti lut ïa lade. Kumba U Blei la ïeit namar jong phi nga ngeit kumjuh ïeit. Mynshuwa ba dang shad pyrthei to phi sngew ïoh nong ei. Sngew long kumno ka por, sngew shongshit shu, shu, sngew shongshit hangto, hynrei da pyrkhat la dep to, kam don jingsngew, kam don jingkmen, kam don jinghun ïa ka mynsiem. Namar balei ngi sngewthuh ka dei kiei kiei jong ka pyrthei. Hynrei mynta naduh ba nga ïoh U Trai ba nga shad bad U Trai de nga sngewkmen beit. Shu dap beit mo. Nga dap beit da ka jingkmen beit namar balei. Haba nga shakri U Blei nga sngewthuh. Ai, da ka jingkmen ha ka jingim ka jong nga ba nga lei. Wat hapdeng kita ki jingleh ka jingim jong hoi. Mo, kum u briew ngi ïaid lynti, ngi don ki jingeh, ngi don ki jingjynjar, hynrei kita baroh khoit haba ngi wan ban shakri U Trai, ban shad, ban kmen, ban wan, ngi jah lut kita baroh khoit. Ngi ïoh jingkmen, ngi ïoh jingkmen. Ki briew ki ong shakri U Blei ïoh aïu mo, lah i ban siew tulop ne lah i trai ba ngin im, mo, kane ka jingim da kaba ngin shu shakri U Blei, kito kiba rwai ne kiba shad pyrthei lane mo kiba don ha ka secular field. Phi sngew kumno ban ong ïa ki? Kane ka por sngew ban ong ba phi shakri U Blei shisha kam long kaba lehnohei. Namar balei, nga sngewthuh ïa lade ba nga mad shisha ka jingim jong nga ba nga shakri sha U Blei kam long lehnohei. Man la ka sngi ba nga shakri nga sngew mynshuwa mo, haba nga dang long ha ka jinglong niam ka jong nga, ba ngam pat tip bha ïa U Trai Jisu, lane ngam pat shakri bha ïa U Trai Jisu ka jingim jong nga, ngam pat mad ïa U Trai Jisu marmet ka jingim jong nga. Nga sngew ba ngan leit seng ha teng teng ka wan ka jingthait, ka wan ka jingjaituh, ngam sngewbang, ngam da sngewtynnat than. Hynrei mynta naduh ba nga la dap sha u mynsiem jong U Blei ka jingim jong nga, ngam ju kwah ban pep jingïaseng. Nga kwah beit ban khie mynstep beit ban ïoh ban wan beit sha stri. Ka jingim ruh ka biang hi em. Ka jingim ruh sngewtynnat bha, ka kmen bha ka jingim. Shi kyrduh, ym ju kyrduh em. Ngam ju kyrduh ka jingim jong nga. Ka dei kata mo. Nga ainguh sha U Blei, nga long, nga pahuh, nga dap, nga biang beit, ngam jin jong ka jingkyrduh ka jingim jong nga. Dei hangta ba ngi rwai, ngi shad, ngi mane ïa U Trai. Ka ktien jong U Blei ka ong shai ïa kata, ka ong ba u Paul u kren ïa kata mo. Lada ngi pule mo na ka shithi ka jong u kaba nyngkong sha ki Korinth, kan long ba 15, kane ka dei ka dkhot kaba long favorite bha jong nga, ngan shu bang ban kren na ka por sha ka por. 15:58 ka ong, ko para bangeit ba ïeit jong nga, u ong u Paul mo. Ong to long phi ba ïaineh skhem ki bym kynriah noh, ki ba ïaineh ha ka jingngeit, ki bym kynriah na U Jisu, bad ki ba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam ka jong U Trai. Da kaba phi tip skhem ba kata ka jingtrei minot ka jong phi kam ju long lehnohei. Kam ju long lehnohei ha U Trai. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, nai kwah pawnam than ïa pyrthei, nai kwah than ïa ka spah ka phew ruh. Phi shakri U Trai, phi mane u, phi im shisha na bynta jong u. Lada ka pyrthei ka lah ban siew, phi tharai U Trai um lah ban siew? Ka pyrthei ka lah ban ai pisa ïa phi, tang katu ka pyrthei em. Ka pisa jong ka pyrthei ka dei ka bym ju neh. Ka wan ka lah ban leit noh. Hynrei haba U Trai u kyrkhu, ka Baibl ka ong ïa kata ba ka jingai babha, ka jingai bajanai baroh ki wan na jrong na U Kpa ka jingshai. Ong ka ktien ka jong U Blei na u Jakob lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 17. Ka jingai babha, ka jingai bajanai baroh ki wan na jrong na U Kpa ka jingshai. Bad kata ka jingai ka jong U Blei ki long kiba ïaineh bad ki bym shat da ka jingkylla lymne da ka syrngiew ka jingkylla. Ka pyrthei nga i ïoh te ïoh mynta, tang shi por ka la lut noh. Ka wan sa ka jingeh, ïakhreh lang bad jingsngewsih, jingkhuslai mo. Ka dei sha ka lom ta, Pastor, ba ngi ïa leit shisha ban sngewbha ba ka pyrthei sha. Hooid ngi ïoh pisa, ym ïoh pisa, ngam shuwa nga shisha tu. Ïoh pisa, wan pisa shibun shibun hi. Hynrei kam shym seisoh ïa ka jingim jong nga de. Ngam shym lah ban ong ba kan ai pynriewspah ïa ka jingim jong nga. Ne naduh ba nga ïoh ïa U Trai de nga sngewbha shisha U Blei u kyntiew sha. Nga long kumne ba nga long sha, ainguh sha U Blei nga ïoh ban thied ki kali. Nga ïoh ban shong ka ïing kaba bha kaba biang. Shisha U Blei la kyrkhu ki khun kiba best mo ka jingim jong nga. Ki kurim jong nga ruh ba best mo. Ka ïing jong nga sha nga i sha ka long sha kaba dap ba shlei da ka jingsuk ka jong U Blei u ai ka jingim jong nga. Te ka spah pyrthei kam don jingmut ïa. Rau ka Exodus 23:25 ka ong, te phin shakri ïa U Trai U Blei jong me, un kyrkhu ïa u kpu jong me bad ïa ka um ka jong me, un shim noh ruh ïa ka jingpang na pdeng jong me. Te dei hangta lada phi don jingkyrduh U Blei un kyrkhu beit ïa u kpu bad ïa ka um. Lada don jingpang ma kane, lada ym pat khiah ma kane, ngi tip ba kata ka jingpang kan ym lah ban shong sah. Namar ka dei kaba tang shibit, kaba dei tang shiphang, bad kata hi baroh kan kynriah. Namar U Trai u la kular ïa kata mo. Ka dei, Pastor. Ainguh ïa U Trai bym ju pang hi ruh mo, da pang pang shiphang la jem noh mo. La jem, Pastor. Ka dei kata. Te ma pdeng da nga shu don jingshitom mo, nga mih beit jingshakri beit sha U Trai. Ba nga leit jingshakri beit em, nga shu sha tang ba leit. Haba nga leit ban mane ïa U Trai hangto. Tang ba duwai ïa kiwei la jem noh ïa lade mo. Tang ba duwai ïa kiwei nga shu ïoh jingkhiah noh ïa, mih to la khiah noh ïa kam jingpang shitom hi. Nga shu ainguh ïa U Blei sha nga i ba sha ba ngi shakri da ka dohnud baroh sha U Blei em, ngi aiti lut met bad mynsiem mo. Nga i sha U Blei sha um ju ïehnoh sha ka jingim ka jong nga, ka ïing ka jong nga um ju ïehnoh sha. Ba nga ngeit mo. Kane ka por sha nga dap da jingsngew bakhraw ïa U Blei ba ïakynduh bad i pastor sha, um pynpyrkhat pyrkhat mo. Nga ngeit tharai phi la ju ïohi ka testimony ka jong nga. Hynrei nga, ba nga ïashem ïa i pastor. 2011 mo? 2011 pastor. 2011 shisha u bnai July. Nga ïashem ïa phi. Nga kylla ba mut hi jong phi hi. Da miet da 12 baje. 11, por nga prung hi jong phi, nga poi 11 baje, nga wan 10 baje nga poi. Nga ap ïa phi haduh 11 baje, nga shu kynduh. Dei shu kylla ba mut 12 baje, nga poi ïa U Trai. Ba shisha nga da sngewkmen shisha ba nga kylla ba mut na kata ka sngi sha ka dei 14 tarik jong u bnai July. Nga da kynmaw sa ïa ka tarik. Kata ka dei ka sngi ba kha pat ïa nga, ka jingim jong nga. Bad ainguh ba U Trai u long ba ïaineh bad i Bah Wanpynhun, ba kumjuh ruh i la ïaineh bad U Trai. Te lei hangta ngi i shai ki soh, ngi i shai ki jingleh kiba bha ka jong U Trai, ka jingim ka jong i. Te lei hangta haba ngi shakri U Trai, haba ngi mane U Trai, kam ju don ka jingbabe. Ka dei, Pastor. Te lei hangta kwah ban ong ïa phi, phi lah ban, phi don ba ka pyrthei ka lah ban wan shibun ki jingbabe, ki lah ban wan shibun ki jingduhnong. Haba ngi shakri U Trai ngin ym duhnong lano lano ruh, la thikna beit ba ka khyndew, katba ngi dang im hangne ha ka pyrthei ngi ïoh ruh jingkyrkhu. Ba lada ngi la leit nangne ruh ngi ïoh ïa ka bneng. Thikna, dei tang ïa ka pyrthei ngi ïoh lang double blessing. Ka dei, ka dei. Te la U Trai u ong, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa phi, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi. Te dei kata U Trai u la pynim ïa ngi da ka jingai ka jong u. Kumba ngi la ïoh ei, kumta ngi ai ei. Ka dei, Pastor. Ma, ngin ïa duwai kane ka por ma. Pastor, ïa duwai. Trai, ainguh ïa me ko Pa, kane ka por ba kordor, shibun ko Kynrad Trai, kiba donkam ïa me ko Pa kane ka por. Trai, nga tip kane ka pyrthei ka tyrwa ïa kiei kiei shibun. Jisu, me ong ha ka ktien ka jong me, kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei hynrei u duh noh ïa la ka mynsiem. Trai, shisha kan myntoi ïa ki briew ban ïoh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Haba ki duh noh ïa ka long ka jong ka jingim ha Blei lada kim ïoh ïa me u nongpynim. Ka duwai na ka sngi ka jingpynim ka wan ïa kiba bun. Trai ngi tip ba kane ka pyrthei ka dei kaba pynshoi, kaba pynibang, kaba pynitynnad, hynrei Trai ngi tip kine baroh ka dei tang ka syrngiew suda. Kam don kano kano ka jingshisha, ka dei kaba tang shibit. Hynrei Trai ba ngin ym khmih shuh ïa kata kaba tang shibit, hynrei kata kaba ym ïohi kein. Namar kata ka long bymjukut kein. Trai ba kine ki khun ki jong me kin khmih ïa kata kiba kim ïohi. Namar kaei kaba kynja mynsiem ka long beit ki bym ïohi. Kaba kynja doh lah ban i, hynrei ka long tang shiphang tang shibit. Kumba u don u lyoh u jah noh, kumba u don kita ki syntiew kiba mih shiphang ki tlor noh, ka long kumta kein da kata ka jingïohi ha kata kaba kynja doh. Kaei kaei jong ka jingsngewbha pyrthei ka long tang shipor. Trai ba ngi ïoh ïa me ka long bymjukut. Nga duwai men kyrkhu ïa kiba bun ha kane ka por. Ba kin ïoh mynsiem ko Trai ban shakri ïa me, ban ïeh noh ïa kiei kiei ki kam kai jong kane ka pyrthei, ban bud ban shakri ïa me bad ban ïaineh bad me haduh kaba kut. Duwai nga da kyrkhu ïa kiba bun ha kane ka por. Duwai nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng jong u Jisu. Amen bad amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi mo. Ngin sa ïakynduh pat lashai ka sngi ha kawei pat ka khubor step. Khublei shibun. Amen. Amen. Amen.